Ka jingi lekai football homesning patarim ya kabala paniai da ka seng samla shinong umsning proper a lai khun menta ka singi hapadeng ka Riboy United persya ya ka boys noise maulai ha kabalawan ban sakhi da ki pai ba nong it football ka thain umsning ha ka ne ka jingi lekai ki rangi lekai jong ka Riboy United kila sei ki sabi lekai jong ki bat penki jar hadu sansin bat lengba jong ki san teligi gol ka boys noise maulai kalamat no ya ka nam syarem bat ka Riboy United kala long ka nong job Gol. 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 Gol kembali ya ka Riboy United. Lembau Josi nomor 2. Kat Andrew. Gol. Kawasan dia gol kapasan bagi telah kusuka. Hak kami hit kapa. kumban syupan kan mau ka song pisa ka malabu na ka banta ki nong job ha ka tournament kinra hadu arlak tengka bat silak pat na ka banta ki bawan baat Look.